U Sengdobert T Sangma, 23 snem ka rta, u la pyndonkam da ka buit sianti ban rung ha ka dukan die scooty TVS ban thied kawei ka scooty Ntorq 125 bad u la pan mad ñiah lane test drive ïa ka. Ban ïoh ïa ka jingshaniah jong ki nongtrei kata ka dukan, u la ai bat ha ki ïa ka pla kaba don ki kot ba donkam. Da ka jingshaniah ki la ai mad ñiah ïa u. Hadien bun bun kynta une u samla um shym wan phai satia. Ki nongtrei kane ka dukan ki la shim ïa kata ka pla, phewse ym don ei ei bad ka dei kaba thylli. Mardor ki la ai FIR sha Araimile Police Station. Ki pulit ki la pynlong ïa ka jingthwet bad da ka jingïarap ka CCTV ki la lap dien trai ïa uta u samla. Ha ka por 9:30 mynmiet ki la kem ïa u Sengdobert T Sangma na Rongram, ka shnong kaba jngai kumba 20 kilometer na Tura. La shem ba u la pyndait ha kata ka scooty da ka number plate Assam. Ym tang katta, haduh 10 tylli ki ar shaka ba la tuh la lap na kata ka jaka. Une u nongtuh ba bun buit u la shongsuk jai ha thana. Second hand number ko thik chol jok ya. Second hand number. Ha? Ya. Look at that. Tip top day, oh, professional. Professional sir. Bini dolong dungin ba. Yo, bi saksan di dake man gin mamu. Ha? Na saksan?